Mynta ka sngi na ka liang jong ngi kum ka KSU Nongstoiñ Circle lyngba ka Education Cell ngi la ïoh ban leit ïakynduh ïa i DSEO ha kaba ïadei bad kawei ka kam kaba ïoh ka jingujor na ki katto ki kmie ki kpa bad na ki khynnah skul kumjuh. Ha kaba ïadei bad kine ki skul, katto katne ki skul kiba ngim kwah ban pynpaw kyrteng mynta, ïa kaba ki la ai punishment ïa kine ki khynnah skul ïa kaba ka daw ka long ba kim ïoh ïa ki kot. Te hynrei ka jingshisha, ngi la ïoh ban ïakren bad i DSEO, ngi la ai ka shithi bad ngi la pynpaw ïa kane ka, ha kaba ïadei bad kane ka daw. Bad na ka liang jong i ruh i la kular ba in sa shim, in sa peit bha ha kaba ïadei bad kane. Bad i la kular, i la, na ka liang jong i ruh i la dep ban ïathuh ba i la dep ban thoh ka shithi sha i director jong ka education ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Te hynrei na ka liang jong ngi, ngi sngew phylla ba balei kine ki skul ki pynshitom ïa ki khynnah haba ki la tip lypa ba ha kum kane ka por shibun ki khynnah kim ïoh ki kot. Haba ki wad na ka por nangne na Ïew Nongstoiñ ruh bad kumjuh ruh haba ki leit sha Shillong ruh ka long ba jynjar ba ban wad ki kot. Teng teng wat ha ka por jong tang ha ka shi taïew ruh ki ïoh tang ar lai tylli ki subject. Te jingshisha kine ki skul ki dei ban kham pynjynsur ïa ka jing, khamtam ïa ki khynnah ha kaba ïadei bad ka jingbym ïoh ïa ki kot, namar ka dei bad ka donkam ka jingïatreilang na ka liang jong skul bad ki khynnah khnang ba kan wanrah ïa ka jingbha ha baroh arliang. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi phah ka wok ba shai sha ki baroh ki skul ba lada ki sngew biang bad lada ki sngew ba kan wanrah ïa ka jingsuk bad ka jingbha na bynta ki khynnah skul, kin shim pura ka jingkitkhlieh ha kaba ïadei bad ba kin wanrah ïa ki kot ha ki skul khnang ba ki khynnah ruh kin ïoh ban thied ïa ki skul, ïa ki kot hapoh skul jong ki. Bad sa kawei ka bynta ruh ka long ba ha kaba ïadei bad kine ki nongdie kot hapoh ïew. Na ka liang jong ngi ka seng ngi sngew ban kyntu jur ïa kine ki nongdie kot ba la kumno kumno ki dei ban bud ryntih ïa ka dor katkum ba la print hangto hapoh ka kot. Bad kim dei ban shim kabu khnang ba kan ym wanrah ïa ka jingktah ïa ki, khamtam ïa ki paidbah, ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul, khamtam ïa kiba wan na ki longïing kiba ka ïoh ka kot kham duna. Te ngi ngeit bad ngi tip hi ruh ba tharai ba kine ki kot, haba kine ki nongdie kot ki la ïoh ha ka dor wholesale ba ban ïa ka kham duna ban ïa ka dor print ha ka kot. Te na liang jong ngi, ngi kyntu jur ïa ki nongdie kot ba ki dei ban ïatreilang bad ki paidbah.